ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ka jing shakri ka jongka baden ais ngo bha sha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santeli gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau. Chairperson juga 16 Finance Commission ulayap bid berla terang berwan rai ki konekti berwan jungok biang sasisin ye jaka hari khasi kini jaka kabla kering yu Dr. Arvin Panagaria lembagi dikhat juga commission kini khasi heritage village kemudian hamau pelang bakum juru kelau kentang juga himamau pelang hasya benit paino senang ba Delhi Dr. Arvin Panagaria lembat dikhat juga commission mendagasngi ke sitrik urisau arajar posau Kilalit banyu kejar jaga khasi heritage village bari kan lau kentang hakasin meningkong. Lepas yang buram yang berdua kedekhat jangka commission du chief executive member ke KHADC bagi para MDC nalogi officer sarkar bagi nong yalam ke hima mau pelang dollar kiwepan. Hadim ladap banjungo ke khasi heritage village yu Dr. Arvin bagi dekhat lam banjungo ke lau kentang pada syua benlet ginong yalam ke hima mau pelang kila panjing bit nagaring kau basa lau kentang mau pelang berniadaya ki beriu lajong. I think so. Only told that this place is we hold the Monolith Festival every year. Actually, that you had some 2 lakh people. Yeah, more than that, sir. Footfall. And spices are here, sir. I think if you can go till there, it acts as a gene pool, and it is so-called the New Nature Museum, where we still have intact. Whereas they are, let me tell you, we have to bow to the Almighty, and we also request the deities to bless us, because this is the legacy and also a tradition of the Khasi people, that when we sanctify the sacred grove, it means that it should protect its own people and the people of the state, including you, sir. So we ask the permission from Rikobasa, Labuntan, Maflang, should be able to bless her and his contingent, the 16th Finance Commission of the Government of India, including the CM of the District Council, the Governor of Maflang, and all of us. So since you've come, my request is just Just take that for they are hanging. You see, let you meditate a bit. Let's meditate. Let meditate, all of you meditate, please. Oh, this was a fantastic visit. You know, I love Meghalaya, and hopefully one day I get to bring my children. And we also visited Cherrapunji or Sora, and that was a spectacular visit. So this was just
Lovely, lovely. My favorite state now. My recommendation to Government of India will mean nothing. The central government does its own. You see, so what we do as the commission is something different. We divide the taxes between the center and states and among the states. That's what we do. But the grants come from the government, central government. Kalian ka Khasi Hills Autonomous District Council, kumba pi lai I ba pila dip menin kasngi ngilayo ni kendo kumka isi berkawai ya ka jingwan jo ka Finance Commission hang ni po Shillong. The menin ngilai ya download barok lai teliki EDC na po Meghalaya. Kebakentup ya ka Garo Hills Autonomous District Council, Jainti Hills Autonomous District Council, but ni ka Khasi Hills Autonomous District Council. Te hakani ka jinga kendu menin ngala batai ya PCA ya ka ba bun le si ka ba kentup lang ya barok lai teli. Henry mentaka singi ngakwa hidup ban pensngo kat tu kat ni kimat ki ba konsen hakabe dei bat ka jing pensngo nakaliang ka KHDC Shaka 16 Finance Commission. Te shwai kata ngasno ban Aikoblay ya chairman Dr. Arvin baka team ki balawan siapa Moplang ban jingo ya ka Khasi Heritage Village bat ban tip khamha sapang kanika lapentang te ka jing long jingman hang ni po ka Khasi Hills kamtam ka bang nakaliang jungi ka executive committee ngia trailang bat ngia trai hajan bat ki hima bat ki ilaka te kani ka wei ka long ka nuksa ka babaha baka discouncil ka trailang bat ka hima Moplang bat lindo bat ki kunhun menteri bat ka shinong ibro ka wei ban penlong ya ka hima Moplang ka wei na ka hima ka ba le se la bandong ka ba kerpang ba ya ka ba bun ba ki bawan jungok kai perthairu wat na ri India le na bari India kinwan hang ni po Moplang kadau ka long bangi la don ya ka ni ka Khasi Heritage Village ban kong tala shposnam ba penlong ingi ban don ya ka Khasi Heritage Village hang tairu ka long ba ngi hap ban don e ka mati ban sa jingkat mau nakamta ka jinglong kerpang jong ajak penu Khasi ke jungi te ya kata le singi namla ban don haman ki jaka le singi kwa le sekawai ka jaka kan longkum balong hang ni po Moplang ka bangi don ya ka Khasi Heritage Village ka baro kini kisan pusau tu liki hima kendan ya laki jong ki yang hima kani ka jingdon ya ki yang hima kapen I ba ni kum ka jat penriu ngi ruspa haka jing long jingman habide ki it ki hima nadu ka yang kasem kini ki yang skum ne ki yang plang ne ki yang tempat ne ki yang set ne ki yang dieng kat balong kat kum ka jing long jingman jong tu ki hima per kani ka jing mangker panggajungi kani ka arts culture and ecotourism kani ru di kawai ka sektor ne ka mat ka bakonsan bangi pensngo ya ka 16 Finance Commission bakat ni ka spa mariang ka bangi ladon ilayo hari Khasi ngin penan kam ya kani kum kawai nakalat ban kentiu ya kayo ka kot jungi ka council bat ka baar kum kawai nakalat ban kentiu ya kayo kam yo jami kena samla bam dot kam dot jam bet menta pilai I mentat niwan hapo Moplang da ki phowod ki tourist guide kila don kila tip kila nang kila start la tip lut ban batai ki aka one tourist ki yo da ka bainong nomor ba ki tourist ki ko tip ke ka ba ka long kaman hapo Moplang kila batai lut maki te pi takadaw na kaliang jungi ni ong banbu habiti ka jingmang kerpang ya ka arts and culture but ecotourism kumba aspa krur hakini kisan senam kemud da kumnom nongin la ban penlut saupo krur hakishi senam ban don shushu kini ki jaka jongok kai jongki it ki hima jongka council ka bangila le se ban kham penlut hakini ki jaka ban pen internet ban pen wandur ban biang ka jaka bam ke benbiang ke jaka jungok kai ki turis ki bawan na ni po jala Meghalaya dan ni na ri India dan ni wat na barbi kumju te kan ni kan kentiu ya kayo kot jong ka council bat kumju kan kentiu ya kayo kot jongki
shnong ki it ki hima ba khamtam kat ple kalat yo kam yo jam ki samla ars pa krur kam de ka baduna kabla bun ha nam ta ka san te lingba kani ka san ars pa krur ni thumu bandon ye ka khasi heritage village haman ki district headquarter kindon ni kini ki khasi heritage village ka bomot komenta kandon ka wei sahari boy khnang ba nang thina them ri boy habai de ba kinu ki kinhun ba dan sap haka arts and culture ba dan sap haka riti ku dustur ka shat ka masti ka shet ka tiu ka bam ka di kinwan lut hang tu but hakabai day but ka eastern west khasi hills badang shumi thamai hangni ru ngin la ban bu khoi khasi heritage village hapo west khasi hills nongstoin but hapo southwest hapo mokarwat headquarter kum kini namar ba lalaki jong ki jaka ngi ibar dan lalaki jong ka rukom long rukom man ki jakun jungi nang talai hajar tam ki shnong but ngin hab identify pat kinu ki shnong ki bala dan ye ki ritu store ngin hab ban pen im kai kamram jungi ka council ka de kata mdei ban shna an thamai ngi hab ban wanra ki an kumba ong nok tin nong wei ban codify tang ban preserve ne ban pen im ke bala don lupa bat ban pen ne persa di tangkata nakalian jong baro khot ki members ki bangla kendu nadu menen hadu chairman nakalian juki ki long positive ba sutunat ba ba ke ka ba kila wan kila jungo kila I dalam ka jong khmat long kata hi ka ban ban pen ko ngo yaki habai de ba kani kanjing wan ban sngap yaki ka nongrim ka bangidan ban wan ra ikni proposal ba per nam ta 16 finance commission dapat ngikwaru ba kani khasi heritage village kan pen I le se ya kata ka jinglong perpang khamtam habai de ba ka kop kasem karyam ka bej jongi ki khasi namar ba PE kar komriam hathan them ri bhoi ka long dakumwai karyam le se shapo ri khasi lingam ka long dakumwai shapo ri khasi maram ka long dakumwai nangta shariwar ka long dakumwai shanisha thanjungi ka long dakumwai takadaw ikini baru khot ni penlong penrung lut hangtai po khasi heritage village te kabalai patru ni kham pelet jimut phawat ekabam ru ke kini ki bam tenrai jongi ke bangi ju bam bala hikai di kilong shwa men shwa na du ki por ndai te kaniru de ka wei ka bangi pen runglang hang ni po khasi heritage village but pini I ka bam bhoi ka pher ka bam shathan sabngi ka pher shawar ka pher te kini bar khoi kindon te mdei tangkata ka jinglong kerpang ru habidei ba ka jing ngai ke jongi khasi pi ka jingdon jong ka moplang lau kentang ta bangi ong ka secret forest ka dei ka jingai khasi blai kai na du kilong shwa praspas na men shwa ba habala hikai ulong shwa ban ong ba hangni po khlau la suit la short la let nyam le rukom bombit ban penwit ya kani ka khlau namar bagi don kita ki jingyakut ka jingyakut bat ka bor mariang ba nemla ban chule ben ka mariang te kata ka jingyakut da ka su ka shor ka khen ka dia kala don nadu menchua plus pas na menchua ta kadaw ki khasi jungi ki long ki ba buram hadu kata bat ki ba ko ngo hadu kata hadu kat kini kisngi menta sisien bala hikai sisien bala pensngau hangi bamlong ban wat tang ban shim wei uplang lene ban khet wei slana tu kalau kentang hadu mentam judan bale teng hajing bom tip yo dan bale kawan kani kata ka jing penwit jing penthut te kum ya kata habban yakran pak kahima ban pelai kum kita ki bala ngat ta te hadu menta kani ka jing long jing man ka jong ka ktien ka thli ka kran khana jong khasi ka pher ba namar sim bakran breu mju le persai kata te Henry Pinpech akajuk mentapat ngi hawan ra dakaan ban ruguliat mo ban ong ban pentulun ye ki kam ki jam jungi menong kata ban hab ban le ong ta kata nandu ka an shnong kani katai ten rei kham chwa mju dadan wat ta ka an thoru rei de tang ka an ktien ka bakibat ya ka ktien ka bakran ki ri hundai ki rutuman te kani ka di ka jinglong kerpang jungi kan jing ruspa
Tadi kum kini ka penlong le se ya kini ki members buat chairman jong ka 16 Finance Commission bantip kerpang sepang kini banwan kenang kini. Le sidang bun mahajaka por khasi bangila ban le si bakin lek ban pek ban jingo ya ka jinglong kerpang juki halal ka jong ka jaka. Kata ka baki khot ka whistling village ka bala rungru haka map jong tourism jong ri India. Baka de ka we nak shnong bakarpang mahapor India namar ba habaki kren ya khana ki ka jer ka tho ki khun ki ki shwasiao ki rwai da ka jing siao ta ni ka long ka shik khndiat abai de kata ka jinglong karpang jungi